Setiap kamasuk bakmian ni pibaro perlu pai baju bersuk tenat benpej sngam kanika ke program one ban mame kebala walam shapi naka good news tv jong ka jing sang samla gp sinot an la setiap banga ai ko ble pibaro ka kerteng pedong utrai bat unang pen im ba ik ya jongi uji sukris At kabenta jong kajing puson lang nakakdien ka jong ublay hakan ka step kalong. Halor kaphang kajing IA ublay. Kajing IA ublay. Ya kabangala pensyong nong rim nakasithi kajong upol apostol Shautitas. Kalanong kabaar bat kadikot kabakatwe bat kikdien kiba ongkum ne. Namar kajing IA kajong ublay kalapau. Kabawalam jing peniem haki beriu barwa. Ki perlok baik bat ki paramen sim ki bakordor. Upol utho ya kane ka shithi Shautitas upara bayakit lingkor lem ya ka kam jing peniem ukris Yesu. Haba upol ubu ya hakrit kum unong pray ban yo ban hikai ban sneng bat ban kintu ya ki Kristan ki badon hakrit. Balaya tu ki briu ki ba syong basa bat ki ba im haka shnong krit wala ki la nge bat ki la pediang ya ujisu haka jing im ka jongki henry ka jinglong jing im jongki kalong mar kampong mar persya bat kata ka ba ki la nge ki im ka jing im balam ler ba boman ba jlangut ba alya ki ba plam ba ki tip ya ublay henry halaki kam ki len ya u kilong ki ba ijli ki bom ko ngu bat haki jingle ba baha baro ki bom sitnyao but day halor kan ka nongrim u apostol Paul u kentu ya u Titus ba un sneng ba un hika ya ki banget hakrit ba kim day ban imsa hakata ka jinglong Henry kidai ban im ka jing im ka bakhon ka jing im ka ba atkar bat kidai ban pen irukom haka jinglong jing im da ki jingle ba bha jongki bat khadu upol upen kut da ka ba ong ban la ban im ka ba kum kata ka jing im ka dai tang ka jing ia ka jong ublay dai ka jing ia ka jong ublay ka bala ban yalam sya ka jing im ka ba khut baladaki kwa ban im ka jing im ka ba kum ukrisi kidai ban pediang ya ka jing ia ka jong ublay ki perlok bat ki paramen sim ki bakordor kane ka bentan ka ktin ka jong ublay ka kran ong tang ya ki briu ki badon hakrit henry ka kran lang yang hiru hadu kine kisngi ki ba menta haba pai sya ka jeli jong ka jing im ka jongi ni yoi balaker saudong tangki ki ba pen iting ba du jing kermen balai balanang krau bor kajing sniu ban ya kababha lakham snobang ban im bat ban le tang ya kabalam ler ka bom hok ka bom shisha ka bam sap ka kwan mentoy kumbalong ki briu ki badon hakrit bat haba phai ya ka jing im ka jongi shimet lese yo ngilong maujan thut ya ki wei ngi kumpen mong ngi kumpen snausi ya ki lok ki jor ki marjan ki marpa omla ban im ka jing im ka ba khun ka ba pen kmen ka ban pen slo bahaya ki bat ka ba long persyaru ya ka mon ka jong ublay ki paraman sim ki ba kordor hapdeng kine ki kumba kentu upol ki paraman sim hakrit ublay ukwaru yang hilang baro bangin im ka jing im ka ba khut hapdeng ka perthai bom khut haba ong khut ngidai ban khut nandu ki ktin ki bangi kran ki kam ki bangi le ka yat ka yeng ka ba man lakas ngi bat shisyo ban imru ka jing im ka ba long adkar ban hap perkhat bha arsin shwa ban shimrai bat le ya kano ka kam ban hap long pikir lane ban peu janai badu lengba ka jinglong jing im ka jongi kan long ru ka nuksa ka ba bha shikiwe
Kiperlok baik bat kipara mensim ki bakordor ban im kajing im kabakum kata daka bor breu kajong ingis ngau thu banyimla bat kalong shisha kaba i hadu kata Henry ngi deben ken mau badai tang kajing ai kajong ublay kaba penla yangi bangin im kaba kum kata kajing im kumbau pul uken tu shiki pra mensim hakrit bakin im kajing im bakhut Kideban pediang ya kajing ai kajang ublay. Kani kalongru kajing kentu yangi iwei pa iwei bangi la ban im kajing im kabakhoy. Babek babha ban pensu bha para bribat khantam ya kamon kajang ublay kideban pediang ya kajing ai kajang ublay. Lengba uji sukres. Ublay uthau kilat kilanti ban penbha ban pen khoi ya ka jing im jongi kibriu kabang im don kam ban seu bat pen lot watang shiting karu Henry ubasyu ai bat ka basa kalong tang ya ka bangin syu ngai bat ngin pediang bat ban khot kerpat yo blai ba unia rapat ai bo ringi hapdeng ki pom ki babun bat ki jingong ngit jo ka jing im bangila ban pediang ya ka jing ai ka jong blai Bangila ban im kajing im kabakhoi. Kajing im kabahok. Kajing im kabasisya. Bat kaba pensau bha. Ya oblay. To oblay un isnay. Ya kaban kerku bat kersan borlang. Lingba kani kajing puson nakaktian kajong oblay. Hakani kastep. Bat oblay nakamenta kaburam kajong u. Amen. Tengi ni pendam ha oblay kajing duai. Tengi duai. Kok panjongi ubah beneng bat ubah sejerang tam ia. Ni aingu sacisin ko konrat ba ik ia. Ya kabamit penyo apdeng jongi hakan ka step ko try. Haswa ya kabangin sedang ya kikam kijam ki jongi badru ya kabangin penlut. Ya kapor ka jongi hakan ka sngi barok ka wei. Bangi yo ya kabane syongkhop kumne. Banya puson lang nakakdin ka ba im ka jome. Kendrat ba ik ya usyakri barit jome. Hapdeng kijing telot bat kijing duna ki babun. Ulapan skau hapdeng jong ye. Yarap namar kata ko try kan ka kubor. Kabalapan skau hapdeng jong ye iwei pa iwei. Bakan dalong sisya ko kundrat ba ik ya. Kabor na kabanta kajing im kajong ye. Bangila ako kundrat ba ik ya. Ban im kajing im kabakhon. Kajing im kabapan skau bha. Na kabanta ki wei. Bat khamtam namta kamon kajong me. Badru bangin im ka bakum kata ka jing im nyes ngau thu ko kendrat ba ikya badaka bor briu ka jong shisha nyimla Henry ka day tang da ka jing ai ka jong me yarap yang i namar kata ko kendrat ba ikya ya ka bangila ban pediang ya ka jing ai ka jong me lang ba uji su Christ ha ka jing im ka jong i Kanang baka jinglong ka jing im ka jong i ko kendrat ba ikya bakan long ka jing ker khu ya ki we Badru bakan long ko kunrat ba ik ya kabami men padyang sngobha shaladehi kunrat mi ba ik ya mi yo i halakas ngi ya ka jinglong ka jing im ka jongi kabangin pen sngau si ya mi kabangi pen mong ya mi kabangi long kim mau jen thot shaki weru henraya rap yang ikut rai bana dukan ka klimat ka bamenta baka jinglong ka jing im ka jongi bangila ko kunrat ba ik ya bangin ya hakalenti kabapen sngobha nakamenta mon ke jome yarap namar kata kersan bor ingi kotrai kat bame medang ibet banbu ban pensa ingi hasla chokane ka perthai lingba ka jinglong ka jing im ka jongi bakan longru ka sakhi sheki wei kotrai ba ikya kerkhu ya kane ka por ya lamru ya kane ka sngi bat ya ka jing im ka jongi ka badang sa tos ngau sun ya ka jing duai bat ya ka jing khot karpat ka jongi na bai kine barok ngi pan ngi buti haka kerteng ka jong utrai bat unong pen im ba ik ya jongi uji su Christ ngi duai amen